Cup 2026. Sange Batok Banle KYC Wajib ya kijing penkir ke. Karbi tolong Kani kadai gadu dahai pi baro babnya ngin BJP UDC literacy week an kabashnal bat ka KYC hak districts beper Modi bat kena pulih hak Pariksha minta ka BJP bat umidri na ka benta ka tiket ka BJP yang ya ka parti na telong baro shis niam lenter ki bakwa jing ya kren bat ki nong elam ki ya ka thop kerteng ka ba khaddu jong ki but ngingim no trebe baro ki lais namun bayar declaration kan nunggu kiman kontes service district patang syuakan gumta tegi don hi don ki sitting dia dulu lah keren tambah hadu kan no boleh kan kalian betul kipulit ka wat lada kani ka jingja kadang don u super pentip ba ban pendep with the illegal coup that happened on the 5th of court had taken the cognizance. DC and
is ongoing. We have is going in by and today also the search and rescue subsequently, because we have to see ba ka ba station but kilayo banrong kor ha kapor ar phomit step dur la dep ban register muk kwat ket halor ke kat ba hajing sukya kal ya kan program la RBI kanabat ki bank ka campaign la hadu ka khalai terek urem phang man pen priang jing tiep halor ka jing trekam bank haba ai jing kren uba ki pat ba bisa tingka but it is for citizens KHASI, the detail their information and it is taken as in reality it's a very important, not only important but we have can be a source something that harms you as well. Assumes an updated KYC payments as well as maximum government right people and beneficiaries. But first and foremost, as a safeguard, ka West Garo la pen kre ban yatre la kasan teli ki wrong ram but kat ba ha ka jingas no
kani ka sen jam kalong करेक्टर में क्या ka Meghalaya State Disaster Management penlong ya ka state level penlong East and West KHASI Hills Khiu Jumai da Shnat Baper Poi ban ai jingera young children news nem jong ga jing ai jing shakri sha ki khun svet badok da ka hall jing nang jing start but ka jing biten lin baken e ka nok thmai uba Charles Pengrop halor ka jing but yashimanta da mentangnya kehadian dah pedang kijat benriu thangku pat ki jing shong suk kat ba la uli ki ying kila sha thang ha kan ni ya le ba jur ha ka ba bon ki ji ka ba This meeting with the state representative with us and then the state security officials. This will come together. The one had today. Taking possession now to agree with mentangnya page $1 million ka Seychelles ban Krishan ya kitnat ki bakong training ka
kena jihad. Kejing elang kilat patai kubor jong Narendra Modi ula ondur ha kejing syania pat jingesa kaplan kabayaha jingdan kam jong kiri daulenang but ban and Seychelles. History and shared विशेष में मजबूत इस आगे बढ़ते हुए 175 मिलियन जा रहे हैं इन पहलों के सेल्स की कैपेसिटी भारत के ये खुशी है कि सेल्स है Kiting mut ha ki por exam pai na ha paro kiling ki rukom em ki babha ki jing jing penyat be ya ka jing em ji or kamariang bat kasap kena ban kintiu yala die henry ban kiar pat ki jingwan ye shimenta jong pala अगर डिसिप्लिन नहीं है है निराशा पैदा करता है एक बार में ये पक्का कर कौन सी आपके लिए काम आएगा नेचर ऑफ जॉब बदलना है पहले भी प्रकार का जॉब था अब वो टेक्नोलॉजी को होता है तो मैं पक्का hai shaki khubor yele kai ila wanra bu ha ka jingkhya ka
Cup 2020 ba iwan phai yeng la pen ko buram ye I han ha kani ka pro pau ya nong ki nong ele kai sports Jing lah kalian ka training financial pro kalong karang waktu lebih motif ya no adin mga sajida sa sale trong cái India ngak chambu pantahi kala or kating India hi ba bantli re watang wei ro undan ra bawan kaleng ki benta jong ka jala degree Celsius ka jings nga na ka shispa haba phai pa jong ka jing khret ka long 9 degree Celsius long san khandai na ka shai hatura shalong Isha ka bakut jong ka thup khubor ngenya pet yang marang ba ka BJP ba ka jibat jing patun kadang peteng ha ka ya shalom